Nya duai. Terangi aingo eme ablay tang ni kapor si sienpat abang ishim ka ketin ke jame. Pendap ingi ablay dah kajing syai ke bana wun sim jame. Nam ta jonga kong syakri jame. Nam ta ki syakri jame ru ki basyak skor. Ya ka ketin ka ba em ke jame. Ni duai ablay nagam ta kajing kai ke bagin yo. Ai kan long ko try ka batay na kamta jongi ibe baro kaban Krisyan kaban Aibor ya ka jinga nanti jongi kum kin nong buat ke jome ba habdeng kapor ka badum habdeng kapor ka ba habdeng kapor ka ba khuslai melong me ka jing syai melong me ka jubab melong me ka jing pentengan ha ka jing im jongi ka mana ka si ling ba ka ketin ke jome Kaburam magajiro kalong syame teng Jisu gituai. Amen. Di kemba ngalaong mene ba idan tu ki slide. Di kemba ngalaong mene ba matangsi ki jipele jumut ke jongi kadai naka kitab Genesis. Ngim pulelot ya kitab Genesis brokawai ngai penamla ban sengap mo ben jitu kana gimana ke kitab Genesis baro. Ada yang taksi ke dega jingpet kelum jadi sedang ya kan ke kitab mo kendan sa arne lightly ke sermon ki ban sawan lo juga ke kitab ke jingpen blin ke jongi kalong ba la komnu gen yo aji hikai na ka ke joblai ka ba bet ka berhenti ha ka bedai bat jongi iwe baro namar we kustan udan kamban tip ya ka Bible Wepui Kristano dan kamban tip ya keji kai ke basong tenrai na ka Bible ke belong ka tien ke joblai dai wala rangim simlek seki school Bible ru ada ingi di benyo keji kai na ki balang ke bangidon nang bangila ban nang scam susu ka jing tip ke jongi ya ka tien ke jongu bat ka ban ai be ingi kita ka jing syania tang ha ka tien ke jongu ha ki por baro ki bakla hamtang hukum kini kipor. Te ka Bible hi kadai ka ketien ka ba ublai ulah keren bat kadai ka ketien ka ba hoj ka Bible ka bangibat kadai ka paper ma ka ba print ni ki jing tho angne ka ketien ka joblai ya ka ni la ban penjot ya ka ni la ban thangro dai ka ketien ni ka bon noblai kanum du no lano ro namar kadai ka ketien jo ka jingem kadai ka ketien ka bau blai ulah keren ulah pla syiki benrio bat kadai ka bai ne syadu ki babam jukut te abangi pai kendiat sepang ka Bible hi baraka wai pat dai de mentangi pai syakani ka kitab jong ka jing sedang ni pai syakani ka kitab jong ki jing sedang jong ki ek baro hagani ka kitab Genesis pen i ka jing sedang jong ka perthai ki jing sedang jong ubrio ki jing sedang jong ka syongkha syongman kijing sedang jong kijat benriu per-per ke pertai, kijing sedang jong kijat ketien per-per ke pertai, kijing sedang jong kata kajing syong sinong hagi sinong ke beper ke belatho hagi ke kitab, dai ke kitab jong kijing sedang. Pe dapia par kam syakmat santli ki kitab ke bahasa khmat nagani ke testament ke berem ke kitab Genesis, Exodus, Leviticus Jingkain ba Deuteronomy aju kuat ki de kitab an dai hadin kita kiwan saki kitab history hadin kita kawan saki kitab jirwai poetry dan kisam ke proverb ecclesiastes ba kaptar tel angta hadin kita kawan ki kitab jing tulpa kita gidai hak testament ke berem kata kebut dan sau bentang hak testament ke berem bat dan sau bentang hak testament ke tmai hak testament tmai ngi ki gospel ni ia ki kitab ki kam ke basal lakat ru eka ka kitab history jong ka balang nang tangi iru sa ki siti ke bopol bat ki beki nong tho ki la tho nang ta den ki siti ngi sa ipat ya ka kitab jing pen pau ka balong ka kitab jing do lopa tang makahi ha ka testament ka batmai balai ngi pai biang sya ka basdang namar bangi pet ba ka percaya kala jan kut no tengi berkat kadang percaya kalau kut no, raikan sekut no. Dalam kut leka lockdown nomor kan sekut no, hi haka lockdown.
Mangila ngila ko berkat ko ta mangila bagaya jo ka jing pen pau hai kini kisi ki brio ki le amno ki phai ki pet ka bible ki plate kitab jing pen pau ma ki dan ki sai khai ki jing kli bro khoi namar bala thalanya ki na sediang berkamon ma dagi youtube dagi social media dagi jing pet ki tv ndar khoi imat kani ki thai kala lumlang bar khoi bansa shia wai no mangun kut no te balai pat ngi phai man ta se kitab genesis bangila apoy se kitab jing pen pau ka jing kristan jogi mo ngi ya lenti đấy cái chính ya lenti cái cho ngi cái này ngi hab sedang cho ban poi si kebakut mo hab ya na sedang ban poi si kebakut de kadu phila ya ha cái ya lenti jong pi komu kristan le si dan pleng jo pi ki barang poi dang kitab genesis dan pleng jo pi ki la poi do kitab joshua dan pleng jo pi ki bala poi do ji thu lupa dan pleng jo pi bala poi dang ha ji thu khana jong ki iem mo ki ji penyap đấy history dan pleng jo pi pat ki bom đấy cái bom sâu thua đấy chỉ phang là quất phang là sedang là quất đấy thì kata cái jing ya di kata cái jing san men siam ko jong aba jo pi thì ngin thau nang no ngin thau da cái jing tip jongi ka ting jo blai nama kata jing tip ek tin jo blai kalong ka badan kam đấy thì là ka percaya ka wai no atang kitab Exodus haleluya ro you try đấy bong ipoi kitab Exodus ka percaya ka wai no ro kala biang he da pat poi kitab jing pen pau đấy tamatong ide sedang nak sedang berasngi pet nak ni kitab Genesis ka kitab jong kijing sedang jong ki ai ke baro mangi i te balai ngiran kam man pet ya ka jing sedang dai to pet shwa ka kitab jong isia ka nong ba sau pusan nong sau pring nong ka khot ka ba shipo dai la pila man pule lang ban nga ka khot ka long ka ba biang to sau pring ka khot ba shipo kitab jong isia to ngi pule lang ubadaya thu ya ka ba kut na do ka ba sedang bat ya ki eke bompat le na do men barem da ka baong ka jing tmu jonga kan hiang bat ngan le ya ka jing subha baro ubadaya thu ya ka bakut na do ka basdang bat ki eke ki bompat le na do men barem da ka baong ka jing tmu jonga kan hiang bat ngan le ya la ka jing subha baro utau de blai Jehovah utau de blai jongi utau de blai jong ka Bible utau de blai jongi ki Kristan blai bangi tip bomdan shu ki we ki blai na Lord jong u Uni blai ubalai thu ya kabakut nado kabasdang tapi ko bentip ya kabakut jong ke berkhot pet na kabasdang đấy ndai ban pet ya kitab jul pau pet ru na kitab Genesis na mau blai la de thu wara kan kitab ru shpang kabakut jong ki ai kita ke bompat le na do men barem mau tra jengi ublai jengi ulang shalendet jong kapor ulang shalendet jong đấy shalendet jong kijing ken ni gisnem kia ko bangi ngi ken ko ngi gibreo ngi mla ban like na kapor đấy ngi sate kapor ngi sate sakom kapor đấy ngi wan jeseng da kapor ngi wai jeseng da kapor ngi le school da kapor ngi wan sijing trai da kapor ngi sijing trai da kapor si kapor đấy bat hado kini kisiru ma na ta war ki kisem jong iru ngi ai bela đấy ngi gibreo bikin trai da kapor di kenta đấy ni kalau kebadan kam nama beliau ni jadi beliau ki bagi i betang kapor dai andai ulai jengi de ulai ba krau do ta ba kapor kamla ban pat yo dai jingya jong kapor kamla ban pat nama ulang shalendet jong kapor ma ulai i season yo i ha gaju ka klemat ya ka basdang jong ke bat ki bakut jong ke shaba beliau batai da kumni ba kumtai berkhoi beliau tep lupa berkhoi i ha gaju ka klemat i tau de ulai jengi bang ngimla ban sempang ngimla ban kot daga jingmut jing perkat jongi ke ba kumnu ru ban tip lut syapang jong ublai jongi kat ke ba lapen pau ka tin jublai tang kata hi ngala ban tip dan susu ke bangem la ban tip ni kata kli na mar bangem tip ada ngi kwat tip dai mangi wat sibun ki jubab kham tam ki gisi kwa ngi wat jubab ngi kwa padio jubab dai da klina ne rom pasuhun klina tai pasuhun ada ikan mau ke ke balapen pau ke dai nam ta jongi ke bare kadai nang ta jublai kata kadon na kadin jublai kadhat ngam la ban kerbau ni kepor mo ke kepala penpau kadai nang ta jonga ba jong pi kadai ke ke bare kadai ke jong utrai dia ke don ki bare ke bam yo jubab na pertai ngin se yo jubab ana lapai syaka jaka ke bau blai on ai ngi ke jubab di nama kata tongin tip bau blai jengi de balai thu lupai ka bakut nado ke basdang un pendep ke jing temu kat kum ke jing sobha ke jong uhi un pendep ke jing temu kat kum ke jing sobha ke jong uhi kadon ke jingong habadon ke jing sedang kadon ru ke jingkut đấy habadon ke jing sedang kadon ke jingkut ya ka perthai la thau kan pai ka por bai ka ri ka perthai ru on sapen jot no on sapen kut no đấy on sapen kut no da rangi kwa bentip ya ka bakut
bat ka sedang jong kita ke baro phai syaka tien jo blai phai syaka bible ka dei tang maka kabala ban ai ka jubab ya ka jingwat ka badan hapo jong ka donu ka jong briu ka jing thrang ka jing angnut dei ki badan hapo ka donu jong i dei tang blai bala ban ai ka jubab dei tang blai bala ai ka jubab bingi ka bahun dei mau briu hi onom hun lalu nuru dei ukwa sikwa ata ukwa tip dei handai ka jubab hi ka bahun ka dei tang na ublai ka jubab ka bahun ka dei ka badan ka donu jong briu ka dei tang na ublai nama kata hau blai ngiyo ka jinghun namar ka tien ka jong u